Nakajingay beteng kijing keno bat kijing mudoi halor kijing ja ngai ka pisa basiklor sapoi lak ndrupoi hajar kandai spa san pukandai tingka ya kabala mangsha ki nongshong snong ka lamalong riboi district naka scheme pradhan mantri krishi sinhai yojana PMKSY watershed development component WDC 2.0 Kibor Penyat District haga jinglam khmat ka kong BL Pakintan Magister kibor pulet bat ki officer ka tanat haga arpo hunyo tarik leber arajar pusan kila perlong ka jingelang sengapaj ba lani ka public hearing. Kini ka public hearing haga bala dan lang urang ba snong uba Rolling Stone Manggu lem kibor penyat snong ka long ban sengap na kipaj ba ya ka jing pen sngo na kibar day hok ban yo ya ka take scheme ya ka bala lap ba ka pisa pat kala ja leng ba ka right to information. Kinong song snong ki badai ban yo eka scheme kila kenno hakmat ka magister ba ki officer kila don ka jinge bam sabat urang ba snong barem uba Joes Trang haka ba ki officer na ka tenat kila pensai ba kam song nong rem ban kenno eki ka jingdawa bat pan jing ken ki pat ba kala penlam wir thlam eki nong trai ka tenat hadu ba ka magister kala batha eki breu ka tenat bakin pen poi eki kai pot ki basai hakmat upaj ba haka ba ka magister kala shem ya ka sen jam ban pen thanda ya ka jinge nya Kabami nakani ka public hearing ka long bagi nong try ka tanat kila pan bor bakin penbiang bat pendap ya ki kambaro hapo arbnai ya ka bagi pajba kila berngam ban penlong jeng ki lada kam urlong. Im yo ka ba nai lak le ho aja. Tiki kwatif kumno ini ibaba ibang hasaw snem iyo ya kani ka scheme. But manu ba ay kata ka bank account jong ini iba jong ini iba ba mi not stand. Ba chok ki buru ki. Ha kenja. Ba em ni ka kame em ni de bali chok ki buru salti ki ba no tip ka ba chok ten ki ro. De ikam tip ko yakka ka putra jo rumah. Okay. Your scheme what did he get? Sisi dam. Mano ba ay kerteng jong ini ba? Tang ka pik ba chi thabut pere. Ba chok ki buru ba bang ki ka ka no. Da. Mano ba ay kerteng jong ini ba? Chong nang. Abede be kata kerteng ngamla banlen namar ba to por kadi jongahi. Tumut ba nga nadai ma ngam ai ka kerteng. Abede kata kalong kumni ma bantu syai lor kata namar ba kadai ka umthawa umbi watershed hakapor ba sorbe kalong ba ngiya nang nena nani umlas enter ria gemtu tanda lapoi hangtu pat kaladai kata kapunthor minot stand dahang tu nga laklet yak kerteng ji paji te nga la kum ai yak kerteng ji kun ji ni minot stand Andrai ka jingmo di galong ba ngi ai ka teng upa ju uram yo stand. Andrai kamdei ka bangi leben lekho ya kata ka teng ju ukun yuki andrai namar ba katkum ka serbe galong ba kim ong ba kamdon ka form ba ki ba kasal snam ki ba kamnom ta tumud hak tuk por ngaru ngalaklet tumud ba ubaladap kasal snam Andrai nga chu ai bala ong ba minot stand. Mama, what is the upper age limit? There's no one mention. There's no mention. Okay. La na ban kala no ka kateng siya ki adult beneficiary of the household. La Nay. Yes. Tiki ong kila ban kala no ka kateng siya pa do ini minot. Hakakami yung pala, hakakami lang hakak. Bigyan ni kita namal bala hakajing bakla ila komplet no ati tiketay hata kita ini perkelana kan perkelana sa ibang lang Ano mo pa? banam banam ya do kay naging ko no kan kasi adon tika lang Kan kala pita. Kan kala me pamur ai pino be. Tapi ong lagat na ka ba? Dan kala I the contact ni na to ipana Aga kau pau. Kani jadi konkret ba kadang arti ka adu poli culture ni kan di kawai actually ka di jangka community mo di kaketeng to ka pau hangni ka long ba ya kani ka ba lamang ya i jak jong namri ba mangi ka di jangka community
i penrung ha ka keteng jong i kong clear umba namar nam taban shandur amar kala de bentaya ak langut ini i amount iba sanction hangi ang taga community la mangya aku langut ki long shong hangi mo de katapat tang banyo ikadur banginyo ban penrung ha ka ni ka bluban bat banyo ban penrung haki MIS ki jongi ni shim ka keteng jong i kong clear umba kabala rai ru da ka committee madam kani kala pas ru ka committee haka hakandai trik jong benai jur noi hakandai trik jong benai jong apply kong kutba ru idon lang ko tidak kong ba ru idon lang ko ngadon hi wala da ngadon ru kim pensai ra sepang jong kata jadi beki pensai bagin pensak na yak kerteng jong ki de ho kata ngakloi hi de Tang ban chu yo wan pensai ra yak kata Tang ban pa ban ya ba ATM lang sa lang kila ban kami keteng jong ki ban yo sandul ban yo penrung kata app jong ka stokat dengan tik re kata jing pendrum jing ki dade beki ba ai ki ai batai long pet mo yang ni ka ki umba ni ai be keteng jong ki ingin pia na jini ki ar kuingut de ho nya seutu dengan am seutu re kata kim batai banyak re kata batai tang sepang jong ga tu teris bagi ai yang ah kata silak san ho ar hajar dah ke bokuram dah halor kan ne temut ba ya balen pi de sabalen pi gilok kayan yor ka mo yo hi kan chau ta sendan Kani kala pau ba kanan ka jing ba miya suku mo kadi ga bag ni ong mani di nakson ni communication ya ngin ha ban ya suku ke dengia kini dengia huri hurang ni rongan ni no bagi dia ke office kunjung. To kajing pensai ke badan kong hukum ni. Kajing pensai ke badan kong ba kani ka sanction ke ba la pelat haka aku prajul arajar apply nak bertai cung ke umba. Te kani kala lek sha kini ki beneficiaries ki badai ki banyo ya ka scheme nong fungsi. Te ndal asam mendapat de kala nangyar. Ini ba hadin jong pala hadin balkia ya kita na gani kesusun ke arlak prop ni hujan sanspa ru kan kala don yang sagoi pada gajing kia. Te kan mai ba nagalian office ba kinanya isai ke berkira dan bangin nom supir. Kata tadi ke bahasa no. Ha. Nomor ba na gajing kia sya gajing kia belum nakalian ko office kalong kundi mo long kababram isa idiu ibadan nang propose tingin hap ban perkhat bahasa ni kam tinggi kerpat nakasnong bakin ipor katukan ni kram ngin ban pindet ba ti naka ni habannya keren bu shalote long shikid tiba kam sekmat mo long tiba mat sti shalong ni habannya keren mo nang ipor ini kendian inspendet in saya kendo ibu dang basnong lu inspendet dang basnong Na kaliang orang basnong ulaong ba ukmi lenti bagi officer katanat soil and water conservation bakin pendap ya kakam kumbal kilapan por ulaong bagi pat ba hi kim hun bat ki keno bagi eki ja namar ka jingle bakla katanat ban pentrei kam ya ka scheme Rambak senong i hadin kani ka jingelang lani kata ka public hearing ka ba pila i upcoming lenti borok kata na kaleng kinong song senong jong kala malong kam tam kitu ki ba di banyo ak ikan ka scheme pila un batangi ke ka jinge karan hakane ka sngi ke ke ba mi nang ne bar ke ba alap i ki kenrum kenram to ka badi bat kani ka kam ka kisha ka don hi ka jing hun bat ka don hi ka jing bom hun ka don 100% ka jing hun ka don 100% ka jing bom hun te la kata bu ngin persyangi Indonesia damar bakal don gaji polar na kalian jong ka district magistrate ban aya ka jingshai dei dia ka jingpan por jong kiru ngim da ong than ya kata ka bagim la apan ai por ngin ai por tang ba kam dei ban long ka bada slem hadu tata la raja ba ka kam slem ka jingpan por jong ki pat kam ngim ban se pada ban yak sachi sin la dei ban mi sha DC la ne sha district magistrate tahaba kumta hakane ka jinge karan hakane ka jinge lang manu babakla lalap yanu babakla nang no ka jing ko jong ni ka kam kani ka jing ko jong ni ka kam te kala pau sai kadar ba ka jing ko jong ka office kam te ka jing ko jong ka beneficiary
Te haba kumta kumbangi ka RTI ba ki tu ki pisa ki bala su say lani ki don ki bala thok completed ba don ru ki bala ki badang sa ban wan ru ya kata ka pisa. Te hatu nakaliang katanat menta ya kini ki pisa kumno kin le la ki kular ne em. Hoi, hak beri bat kani ka pisa kat kidon kata ka jingkular ban penbet bat ban siuru siapa ro kitu ki beneficiaries kat kumka kam ka ba ki dibenyo. Te subo lada pisukmi lenti kumbakat no ka por tharai ba ka department kan pendap ya kani kam. Kumtai na kaliang jongi ka sinom tan kuno lada ka musim labu ya ka por lekam no hapo arbnai kila di bende na ya kam lem kumta kamut nim ban se ban yakhi biang sajisi. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.